Ai paieit. Ai paieit. Balei mama stupid. Ai paieit, hangne ni paieit ka lut, hangne paieit jong ngi ta. Paieit. Ta sngap shane. Nga kwah samla te la jan kane ka Valentine Day. Te nga kwah leit kai bad ka samla lade mo. Samla ruh ym don re, ai tips lang phi sa paieit ïa nga. Ai lang jingmut. Phi don jingmut ïa paieit ba nong. Ta ai lang se rong sngap te. Ta ka jingmut jong phi mo. Ha ki por mynshuwa phi leh kumno ba ïoh samla shibun shibun. Balei mama? Oh, ka khyllung lieh. Ka khyllung lieh pyndeng, ba tang thik ruh pyndeng beiñ ma. Oh, balei ma? Ko samla, samla. Me la lah wanrah ka um ruh. Tang wanrah ka um hapoh klat ruh me la ud. Kwah soh ka samla. Oh, ka khyllung lieh. Me te me leh samla shi samla. Ne paieit te nga kylli shaphang ki tips and tricks kumno ban ïoh samla, phi kren ban ïa ka um. Ka juk aïu kane mynta ma. Ka shu batai se ïa nga tang kata. Tang kane paieit ïarap. Ïarap sa paieit ïa nga please. Tang phi sha ba don bor ba lah ban ïarap ïa nga. Tang ma phi marwei. Ki khmat wei pynlong katne katne. Da kine ki khmat nga long kumba peit darbin. Na Umpling sha poh Polo nga nang ïohi beit. Ta kane ka bor sha kawei nga la don. Ban peit na Umpling shaduh shapoh Golf nga nang ïohi, shaduh Polo nga nang ïohi, da kane ka khmat jong nga long kum ka darbin. Te sa tang ine iwei tips ai se ïa nga paieit last. Please. Ka la jan ka Valentine's Day. Nga kwah ban leit peit ba ïeit lade. Ai tips last to sa paieit please. Please paieit. Oh, kane ka khyllung lieh. Samla shi samla, samla shi samla. Pha la katno snem mynta ma pha? Ha? 89 snem. Pha la kwah samla. Peit tu ka khmat jong me. Khmat kum darbin me. Khmat kum pylleng radha ka tu lei. Hei, kane lei te. Ba heh pluk pluk. Mem ba briew kum nga, mem handsome re kum paieit jong nga. Me bet ne kaei ma me me. Me wan ne kaei ma me. Oh, kane te. Me kwah kita ki tips and tricks. Ngan batai ïa me ki tips ki tricks. Ap ngan dih um sa jotak. Hai paieit, kumno phi long mynta ka sngi paieit? Phi shad phi khlaiñ em paieit? Ani ba briew hai paieit jong ngi mynta ka sngi. Hei, thait, thait sala. Ei, jai sa paieit. La wan sa kane ka tynga pak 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 baroh shi sngi. Sa kane ka tynga hapoh Instagram, shan tu Instagram tik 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 tik. To se paieit ni, wat ju pyn, to se long ba jai jai se paieit ni, mynta ka la dei ka generation thymmai te paieit. O phi ni paieit te, to sngap se paieit. Phi leh aïu ma phi hangne? Wan leh aïu aïu ruh, sngewthuh ma nga pha tynga, kane ka tynga li ba la nya. Wan kynduh nga ïa paieit, nga ong ïa paieit ba nga bun samla palat. Nga dang dang kam ïa paieit ruh, thait ha. Peit ka khmat, ka khmat ba heh pynlong ma paieit jong ni. Ni ka khmat te thik long tu ka mok shipai shisha. Ni ka dur long kum shamat sup dih sup. Ni uni te shisha. Kum ka shamat dih sup. Ki peit ïa paieit mem leh ran re. Ni jingbalaiñ kane tynga te. Ha ka ïong ha ka balaiñ. He, jingbalaiñ. Ki briew bym tip te, ki ong ïa pha balieh mo. Ngi ba don ha ïing te ngi i lut. Ta lut du tu moida hapoh ka dur. Pok, pok, moida 1 kilo lut na ïing. La dap ram so paieit ruh mynta tang ba thied powder ïa pha. Ym dei ra powder thied moida. Ta da moida. Balaiñ. Ka shyntur, ka shyntur shai shai kum ka shyntur sniang. Poi pa. Balaiñ. Baba, phi wat hala re. Tang ban sait ka underwear ruh kam khuid hi re. Muja ruh ba pei. Ba sma bha muja ruh. Sma shaduh sha khmut jong nga. Kine ki shñiuh khmut ruh kin sa hap lut tang ba sma katu ka muja jong phi baba. Balaiñ, tynga, tynga kan, nga nang ba briew ma nga ïa ban ïa phi. Peit ka khmat jong phi shuwa nga ong. Long thik kum shamat dih sup kan. Balaiñ ha ma phi lei. Phim tip ei ei re. Ki briew ri bym tip, kim tip ei re shaphang jong phi. Ma phi ba kham palat ban ïa nga. Nga lei nga nang ba briew. I am still very standard, okay? Balaiñ ni baba. Ei paieit. Ong se kane, kane la shu kren shaba palat le. La jaw iwei u mat jong nga na khmat tang iwei u mat la jaw. Kane te la shu kren shaba palat le kane. Ei paieit ong se ïarap. Ei paieit. Ai la dia ka tak shi te ma kan bok ïa ka dia tik ap se. Kan bok bai dot asi da dei ka te ruh bok bai la ba dam sto. To sa bai please. Oh my God. Baba, phi nud ban rah kti ïa ka kynthei briew. Phi nud ban rah kti ïa ka kynthei BREW. Briew. Phi nud shisha. Ngan shim ka phone, ngan ring video, ngan post hapoh Instagram, ngan post hapoh YouTube. And phi phin sa gone ma phi. GONE. Oh my God, phin sa gone shisha baba. Phi nud ban rah kti ïa nga, ngan post beit hapoh Instagram, YouTube, ngan sa bun followers bha. And kin bun ha ki guy ba handsome, handsome kin sa wan ban ïada ïa nga. Baba, please, don't be so dumb. So baba, jai jai. Okay, ka dur jong phi ka long kum shamoit dih soup. Okay? Peit. Ka dei kati ka party kati. Pang mynsiem. Peit. Ka dei la kyrteng ka dei tengah biang. I la pang. Ka don ka murti hangtei peit. Ka murti ba 2 phut ka murti. Ngan noh ïap hangtu ka murti peit. Wan wan ïarap re. 2 phut ka murti ngan pyndonkam beit da kane ka khlieh ka murti. Ka la ka shaba palat te ba kane. Ka sa khor te ba. Kane kawei. Phan noh ïap hapoh murti. Murti ba 2 phut. Phan noh ïap hangta. Ba. Jom beit na ti na riat. Di beit na riat ngan kwah peit kai. Jom beit na riat. Ni hapoh murti ba 2 feet phi kwah ban noh ïap. Oh, nga kwah ba phin jom napoh ka riat ba heh bha baba phi nud. Phi mut ngam nud re peit. Phi mut, pha mut ngam nud re tengam. Ma pha lei tengam ngan ai tengam ka sha mynta lei. Ba la pha mut ngam nud re. Jing ba la ngan ite ba la ngan ite siap ra ngam nud re sha. Ngan leit ap. Ngan leit ap. Ngan sa leit. Ngan sa leit. Lashai ngan sa leit. Em, la shi sngi ngan sa leit. Em, ngan sa leit pat ap, ap shuwa ngan sa leit pat da la. Dei por. La shim snem. Ngan sa leit. Ngam tip lano ngan leit. Dei re la shim snem ruh ngam tip re pat lano ngan leit. Ngan sa leit pat ap. Oh, kane sia da tma. Kane sia khun ksiew jong nga te la palat shisha. Pa sia pa ïa ban iwei iwei kumne. Pa ïoh ïoh pa ïa ban kumne. Ha? Pa lei ka dur kum tengam. Me ban ka dur kum shamoit dih soup. Sa ka pa lain pa de. Te bru pam ïa te ïa. Samla samla. Dang rit kane. Jing ba la ni sia ngut te. Nga khie nga sh. Pang sa ta sa tem. Nga khie nga sh. Nga khie nga shnong ïa baroh ngut stuar tan. Ba sia te ba la shisha. Te batai ïa nga. Batai ïa nga me tip ïa u shipang kane ka Valentine's Day. Ba ïa tip. Ba lei ka tengam. Shu peit ba ïa tu ka ïit baroh 24 kynta. Me pat. Shu ong ba ïa lane ba handsome. Me lei me handsome ïa ra. Me lei me bad ïa ra kum nga. Nga mynshuwa nga bun samla ma. Tang ba ha por Valentine's Day ngam ju ïalam ka ïa ka samla. Pat te pa kata. Ha ka por Valentine's Day ngam ju don re kata. Ju ïalam ka ïa samla. Pang su sha dem ju ka. Tang ba la ïa ka psiah. Sngap shane baroh ngut. Sngap baroh. Nga shnong baroh ngut nga stuar tan. Nga kyrwit dubel. Ha? Nga kyrwit. Nga soh kmaw. Baroh ngut ba soh kmaw. Ka por Valentine's Day. Kam dei ban kynmaw tang i samla. Dei ban kynmaw. Ha ïing ha sem. Dei ban kynmaw. Ïa u ba ïa ruh ba la shitom kumne. Pha tip. Ba ïa tip mano pynmih Valentine's Day. Ba ïa tip ïa ra. Ba sia smat dang peit katu TikTok. Valentine's Day ba tip mano pynmih. Ba ïa tip. Valentine's Day. Dei kyrteng jong u briew. U dei u Saint Valentine's Day. U dei u Father. U priest ba mynshuwa. Te ma u pynmih ïa Valentine's Day. Ban kynmaw ïa ki ma ïeit. Kum i mei, i pa, i pa ïeit. Oi, ïa baroh ka i paralok. I basa marjin marpa. Ha? Pai tam ïa kata. Bam ïa tip ïa na. Ngun nga stupid. Bam ïa tip ïa na mini Valentine's Day. Valentine's Day. Ba dei ban kynmaw ïa ki family. Khamtam. Ba ïa ong. Ba ba briew kumta kumta. Ba sniew briew. U Blei u la ai ïa ngi da ka bor da ka mon sngewbha ban thaw ïa me sia baroh ngut. Ïa pha ba ïa, ïa pha ka tnga ba ïa me. Ka dur kum jong ma Jisu. U Blei u la ai da ka mon ba bha. Balei men ïa hun re ka ba ïoh. Hun mo ïa ba ïoh. Ka so kmau. Kynmaw biang sa ïa me sia. Ngan shnok baroh ngut. Sngewthuh. Valentine's Day kam dei ban kynmaw tang ïa samla. Hooid, men ïa leit kai bad samla ka dei. Hynrei me hap kynmaw shuwa ha ïing ha sem ïa ki ba ïeit, ïa ki ba ïajan, ïa ki marpa. Ba dei ban kynmaw. Sngewthuh. Ngun nga stupid. Ki leit ïa ne ba. Ïa khun ksiew baroh ngut ka ba. Khlem jabieng. Jabieng ka. Jabieng pa sia te. Thik kum katu ka jabieng shi tyngka. Dei shi tyngka, shi tyngka la rem dor palat jabieng pa sia. Jabieng pa sia te. Jabieng tang shi suka. Ba ïa kren kai kai khlem tip ïa ka history. Tip shuwa ïa ka history. Sa wan kren pat. Kon ka stupid. Sala. Ïa phi sia nongpeit ruh. Wat ïa beh tang ïa samla samla. Ha? Wei shuwa ha ïing. Kdup shuwa ïa mei ba ha ïing. Sngewthuh. Ïa jong ngi sa ïa kynduh pat ïa kawei ka sngi mo. Nga ïa phi sia. Te hello paralok baroh khoit, te khublei shi hajar nguh. Te katu ka video nga shna mynnin, 3 baje, mynstep ka trai 3 baje haduh 5 baje. Te nga la shu shna mynnin miet, te itu khyndiat nga la shna mynta shiphang. Te nga kwah ban ong ruh, happy Valentine's Day phi sia baroh khoit, te happy Valentine's Day ki briew baroh khoit iba peit ïa kane ka video. Kane ka shu long ka awareness, kane ka shu long pynsamjakor, pynsamrkhie, ei ma. Te wat ïa shim serious than, enjoy bha ïa ka Valentine's Day lade. Bad kumjuh ruh hooid, na ïa ki lad ba phin wish lang ha ïing ha sem ei, shuwa ba phin mih kai lashai ei. Te sa enjoy bha lade. Take care, have the best time ei. Te ngin sa ïakynduh biang ha kawei ka por, ngin sa pynmih video biang ha kawei ka por. Bad sa follow ïa nga hapoh Instagram ruh, Neil Mawthoh ma. Te nga ïeit ïa phi sia baroh khoit. Te chol ngin ïa pynpoi noh ïa katu ka 80,000 subscribers. Te nga ïeit ïa phi sia. Bye bye.